Kakasi Students Union haka nyaw tarik no pra araja arpulai kala lek ban bu sentio hamal ki hau moddur jong ba bul nang job lingdo ba kwai ruar play President Brem jong Union kum kada ka jingkan mau bu rom yaw new nong yalam haka jing dap arpu kandai snam ka jing klat no jong u na kani ka sla perthai uba bul ude President basau jong ka KSU bat ubala syamti ya ka kam President house nam khat kandai spa prapulai tat hadu snam khat kandai spa kandai po Ula batru komu General Secretary ka North East Students Union hapdeng kini kisnam. Uba bul ula pau kmat bha halor ka jingyaki persya eki barjela house nam khat kandai spa propunyo kabla tip kum ka second anti-foreigners movement hadin ka jingyaki persya yaki Bangladeshi house nam khat kandai spa nyaw bu kandai bala lam kmat da uba Michael's im. Habakrana kini ka jingya langkan mau buram usamla Donald V Thabau General Secretary ka Union ula ong bala daki noy lambarim kum uba bul bat ki wai pat ki bakla ka KSU kala de panja nadu manswa Henry South Sun snam kila yat ka Union ru kadang beteng ban syakri ya ka jat ben rio hakinong rembas kem jongka Samla perkembangan langsan mit Samla Eric Nongkendri Samla Pensai Borlang Rani Samla Clean Star Sabang Samla Sunstar Nongklang ka jinglan ladi ka jing IT bat ka nam jong babul lung do kamkut tang hau put usam jong ka bri nyop trap henry boro kawai ka than chati lammingi ki thu bat ki kwa ban long kumu babul en lung do bat boro kawai ka India bat boro kawai ka perthai kitip ke e ka ba ule babul oh ki babun ki bamdei na ka jai penriu ka jongi ki kan tho lai project lai program ki kan no tang yu babul henry baro kinong ngelam jong ki isu badia baro ki dekat jong ki isu ki keno pengilek donbor ki keno pengilong komunal ki keno pengilong reses henry ngi ki badan hang ni halak jong khendau ka siap ngitip ha kei ka bangi ngile kei ka bau babul lule ka ba songsi ba amdei tang ki bamdei khasi ki ba kan tho ya kinong ngelam jong ki isu ba ka ki isu hi baro kawai Henry kidon nalor ki nongsun jong jek menriu kidon ki krun jong jek menriu ki balalong kita ki nong lilam jong jek menriu ki bala pendon kam ya ka jinglong jong jek menriu ka jongi banya bisni banya wadong ban pit madang wi wei ki pendon kam lagi bagi sna lagi ta ki khana lam ler man keno ki balai project ki lai pau rugam ya ki nong alam jong ki isu nadu ka body jong ba Michael Sim ka body jong ba Paul kum ta ter ka body jong ba Daniel bar hadu ka diga klimat ka pamenta ka jing temu ka objektif ka jong ki hi kam dei namar bagi snokia ya ka Jack Menriu lan bagi snokia ba ka ki isu ka longgom kata ka ding penkiang ya kata ka development ne ya kata ka Roy ka kiu Henry ka jing temu ka jong ki hi ka makiong aktian pariang ka parang ka ulterior motive ka jong ki ka dai bet bikin yo man penuhun ya kini ki menderi ki balathong ya ki da ki spa tangka ngalong nya pi para do prasnam para dekat baidan hang ni ba ka KSU mentala sau busan snam kala syakri ya ka jat pendriu ban kampat juran ha ka khap ha ka no ka khap jong ini kisau busan senam baka KSU kan syat kela lani kan kenran din hakna kebenta katau ba jong kari baka jat menriu lada de baka KSU kalong kum taman swa lada de bu babul bakla menswa lada de bu ba Michael bakla menswa lada de bu ba Banshan bakla menswa ba Samuel ba Daniel ki bakla menswa kamut ka KSU kala dojak hina du menu namar kan ong ngai pi malade baka bakla ka KSU menswa ngaman syang alang kena ngamrat da join ki isu hi ban ma piru lada PE bagi nong elam ki bakla pimrat da join hi ka ki isu kai ki pelong yang i bangin rum ka ki isu kadau kalong namar bang yui bagi dei tang ka jet ndri ko berit pat ka badan tang khasalak hang ni po sni perthai bat laker tawir yang i laker pelun yang i lagi jet ndri ki behe pat ki badan da ki khat ndri krur ki basipo krur ki ban ndri krur ki balai krur bat kam ter balada maki ki wantang sipawa hang ni pori jungi ngila ja lupa ngila dujat
ngilalong kita ki minorities ban hakata kapor ngindu economical power ngindu ya kani kariti sensyar ke belaseng dolong shwa manswa ngindu ya ke political power bat ngin syak tombor ngin syale bahe ke masyale kiwi ki cek pendiri upat ke mahjala Tripura ban hajala Assam kali gani kata ko pelong ingi bandan ha KSU balong kal balong jakal baja dingirit pat kat berit pat Henry ke mensim ke jungi kalong ke perhem ban yele na ka banta kari ba cek pendiri ban nganut ban ong hakmat jong pi baro ba kijukran ki jek benriu ki ong badai tang ka KSU ka bala shisha panyakun ya kata ka illegal immigration hoat nyimpala shispa na ka shispa Henry ngalong ni pi ba ka jingele lani kata ka movement lani kata ka revolution kamdei ka pekut tang hapo sisngi 4 judan kata ka jingele ka jingeki ka revolution ka batang sisngi lani watang sisna meru pindap lada pipet ke jingeki jogi naga manta ki ong kadai the longest arm revolution hapo ka pertai ha ka ba jingeki ke jongki kalakot lajan ya ka nyopo prapo slam but ngalong yepi bagi brio ki ong ba ka KSU lanu ru kam laksu banyo ida kijing dawa Henry ngalong yepi tumangalakar menne baka revolution kamde tang singar sngi Henry ka revolution kala berbeteng ru dagi spas nam mat kumno pada banyai penne baka ta jing yakun ka revolution kan ne dagi spas nam kata ka syong hanga api iwei pe iwei bangindan kata ka integrity kata ka principle ke discipline bat kata ka jinglan ladi ka jing slur bangin yang banyakun banyadai gari baka jait menriu kijing tunjo ki bahar rukam giwan kila banwan daga jing tombor daga jing kem daga jing bom jing tie di piri gibor jong kaan gila pan wan ro daga jing kentho daga jing sha berbi haki wei pat mongong haki krun Henry ngalong yepi hapedeng kita gi baro lada de daga bormet lane daga bor jabing hakathmahi ngimde ban liem ngimde ban kenran pendem turong Henry ngide ban yang rang ba bangnya kun do yap do im ben tumbalale uba bul en lengdo uba bul en lengdo ulaklat tang hakarta ka balung ka budang sau pu arsnam bat haswa bun klat ke jingim ke jungu kalong ka sosat adu kata namar banganong yepi ba kapor be ki persya ya ki karne pali usam ka kendai spa prapunyo berkajingnya ki persya banwan ra ya galetiral hangni jela jungi hausam ka kendai spa prapukundai uba bul en lengdo ulasa torsor ulasa bom ulasa tiet hari babon rukam ulo sapen sitom ulo sapen saja hagi bor kaan hatat hadu bakamet jengu kala kro bakamet jengu kamla su ban kerda ulaim haga jingim ka bajenjar Henry sngowi ai namar ka ai ka baulale pada kalawara ai ka jingsngan juga ri baka jait menriu sibon teli gisnong hasi ki belade ban kala gisnong nepali kum gisnong maulai mau pram menomon song kadai lengba ka jingi kun ka jengu menswa ka ribhoi ka ha apo ka east ka hills bet itip kum ka ribhoi subdivision but kini kipoyai kila dawa ban penkala karteng no kata ribhoi subdivision saka Gorkha subdivision but kini kilong ki kiba ha ka por kinong elam junga KSU jung babul en lengdo ba herlam bokwar bat kum ta ter kimla ban sya bat ki haban mi madan ban yakun boro sistem nanter hadu bagi office ki school boro sistem ki khang tak hadu begini ki menderi ihapan pet bak napo kabri jong uhnyo terap kentang yawai para samla tuai bah kumgi para do para snam ki badan kata kajing kli kajing ye kajai bendri beginam kelat dalilai ruam beginyai pertu beginyai bot ki mati ki bagini ki nong yalam ki bamen swa ki jongi kilap le na kabenta ka bha kamiat ka jongi